Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Menta kasngi ka khatway terik ubnai nailar arajar arpuai ka HYC sengkme kala sngo khia jur ye ka jing tat dor jong ki marrep bat kala dawa badai ban pentrai kam ye ka minimum support price ne ka MSP ye ki marrep hapo arta yo bat kum juru ban pli ye ki yo delang haman ki block lada ka sorkar kam pentrai kam ye ka MSP hapo ka por balabu an sa shim ye ka sen jam halor kani namar baki nongrep kidei ubut lom jong kari bat ka jai benreu kaseng kala keno ru baka sorkar kam shim na shim khia ban bu dor ye ki marrep hanrei ka shu aiman kat bas ngobet ki kharkaya hadin ba kala ui ya kajing ut kajing nam jun paj ba nongrep ha ka jala ka jongi kham tam e ha ka ni ka bri jong nyotrap ha ka bidei bat kajing shim sting na kaliang jong bor badai pej namar ba hadu ini singi ba menta kajing on ut ke jongki sa kaliang jong seng badai pej flor kajing tat dor ki marep jongki na kaliang jong ka HYC hadin wingla ya ther jumut ba lengba kijing kren ki jongi na por sak por bar ki bor badai khmi ba kin pentrai kam no ya ke MSP minimum support price but kiyo kum ka regulated market di banbu no ha man like block lane kiyo ba khampau jong gari khasi hanre hadu kini singi ba menta ngim sem la yui ya kebukum kita but hagani ka singi ba menta na kaliang ke jongi ni ai da ka jik ni lingba gini press ni pak kerwa syak sorkar badai ban pentri kam ya kene MSP hapo RTO lada na kaliang jong sorkar kam chem na simkia ka bidi bat kane jing kerpat ke jongi na kaliang jong HYC kan sa simpat da kiwei ki senjam ki ba khamtinge persya ya sorkar lingba ka farmer bara ke ju kapor ka seng ka sengu lengo na kapor syak kapor ka sorkar ke ju pensngau hage bidai bat ka jing e jong nongrap bat nakaliang ke jongi ru ngila jong somet ki momordam Ahmad jong sorkar ban pentri kam ya kita ki borkhot henrei ki syukut tang ha ki kot sada bat ka jing kenduk ke jongi ni syukut tang ka jing di isya kan ya kalong ke ba persngu si nakaliang jong ngi kum kino ngalam bat ka ju kapori ki pat nongrap ngi iba kani ke sorkar ka iben ki ka jing iben ke jongki ka peni ba kani ke sorkar kam don ke jinggit kli ha ka bidei bat ki pat nongrep ha ka jala ke jungi ke bangi jutep baki nongrep bidei ke burlum jong karo ke par ne ke burlum jong ke jingim jong wei pu wei breu ha ka state ke jungi lani ha ka perthei hi borok ko wei bat nangta ha ka bidei bat ka jing penlong ka jing pen itu no ka sorkar ye ki marrep kum slater kum sensar ki slater pat bat biya kiniru iba ka sorkar kam chem la sunyo ba gat gide kita gemarap ba ka sorkar kana ban budor kanu kamar ke jongki lane kanu ka dor ke jongki hangi iben ban ba ka dei kalat ka kabu na ka mentang ini kharkiya ka jing itu yung marap yung sensar ulat tempat ka iben ban ba la sim kabu menta dei kharkiya ban sim kabu yakini nongrep ke jongi te dei hanlo kani ka nongrem ba ka seng kapha ka kerbo syak sorkar ba pentri kam mardor ke MSP hapo ka RTO bat ba pentri kam mardor ya ke regulated market hamala ki block lane ki yog ba khampau jong gari hasi bat nangta lada ka sorkar kan mala pentri kam hapo ka RTO na kaliang jong HYC kan sesim dek senjam ba khampinge persya sorkar